Kini ke Akashvani Shillong ka khubor ban pulia phidi meri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Priang ke yang darbar thawan Rajya Sabha ban bishar benya bat penong an ya ke Bill Public Examinations Prevention of Unfair Means Amendment Bill R1000 arpun rio. Ka sarkar jila kalaban penmi eki kendon trekam banyadai kinong rep habahab dor kensan ki mar rep hayo la ong menteri na katana jong ka rep karyang Timothy di Shira. Kajingi kun football Duran Cup kaban kan sedang nadu mentakasnya Shillong hakaba an sadan lang menteri rang ba kon ki sangma hakapor pli perda. Kajingi akai mentakasni kan long hapadeng kan nong Sports Social and Cultural Club berke Shillong Lajong Football Club. Ki khobor ki babnya. Kayeng darbar thawan Rajya Sabha kelah pediang menbishar benya eka Public Examinations Prevention of Unfair Means Amendment Bill R1000 arpun rio hadirin Menteri Dr. Jitendra Singh lawan rai ketika bil haka yen darbar thawan Lok Sabha mensengi balang. Kamashwa usong kunor jong Rajya Sabha CP Radhakrishnan uloong bala bhapor nyokenta banyatai halor ketika aan keterwa ban set patok shiphausnem ban dan kuna shiphau klur tingka bat ban keni elut ya ki jingdan jing em jong ki basharai penrem kebatharu iki jela bat ki Union Territories ban thong ya ki fast track court ban penlong ya ki jingtian bishar man lakasngi ya ka jing tokit de ban pendep hapo ka arbanai bat ka jing bishar ka de ban dep hapo ka laibanai nadu kasngi bala yok diang ya ka jing ujor. Menteri Wakmi ya ka kam rep kam riang ha ka jelau Timothy di Shira min kasing loong baka sarkar ka laban penmi iki kendon trekam banyadai kinong rep na ka jing tat dor ki mar rep kensan hayo. Kani ka jing keranjung menteri sarkar kalong hadin wi kinong rep kubi dangshan kila shu sam ya kubi ubakit kumah riu ton nama ka dor kubi hayo kala hiar artengka shikilo. Timothy di Shira ulai thu bahadin jong ka jing sam kinong rep yo kubi ka dor kala kieu ha padeng ship ho bat khar artengka shikilo. Wala ka tau la pensyai ba ka jing penbiang ya ka dor ki mar rep lane ka minimum support price MSP kan long ka basngan na ka benta ka yo ka kot jing kinong rep. Ulai thu ru ba ka sarkar karang wat ki lat ki bajanai ban yada ya kinong rep na ka jing do nong. Menteri Kata Tourism jangka sarkar jela Timothy di Shira mihnin kesing loong bala lak penbiang ya baro kijing dan kam ki badawa ha ka bede kijing temu Shillong Ropeway Project ha ka ba la dep yo jingbit nadu shwa ban mang pisa na ka benta ka te ka kam ha ka jing kran ju beginong pathai khubor Shira ule thu bala yo jingbit ban ya chakhamat ha ka kam nadu hashwa bo shimti kam kum Menteri Kata Tourism ulong bo Menteri barim jangka Kata Tourism ula dep ya kren bat ya selok bat baro ki kinhon ki banyadan mentalang ha ketika projek Shillong Ropeway ha ka bede ba kamat sngokia yo don ka jingthot ha ka mariang saudong saukun Menteri lo ong ba ka sarkar ka long bala kloy ban ya kran phliu jingmut halor ka ni kamat ladadan ki kinhon ni ki regiment ki ba snotho ni perkhat bakla shaphang ka projek kajing thmu penyeng ya ketika Ropeway kan long ka wei ni ki lat trekam ban kring gi nang wan jngo kai perthai sha ni ka jaka ka badan ru ikajing thmu ban kham penbit penbiang ya kalit ka wan ha Shillong wala kata ka dan ru kajing sngus ir halor ka long ka man ka projek yo ba ka bu jing e penban ya ka me maryang hadu palat R.R sau lak ngot ki nong thap vote ha Meghalaya kin hap ban ya ling ba ki kindon pensi shai la di hadin ba shim la satya ban penya biang ya ka kerteng jengki ha ka thop kerteng jengki nong thap vote aus nam R1000 san katanat penya election ka lapan na ba la pendep ya ka jingit shim kerteng na man la ka longyeng ha po jong ka special intensive revision SIR R1000 arpun rio na ka benta baro R pulai lak sabu khanda hajar riu spa sau pusan ngot ki nong thap vote kadata ka pen iba arlak arpusau hajar arspa lai pusau ngut kinong thap vote lani khandai point san sau percent ki hap apo ka no mapping category ya ka jing pensi shai la de kum ni ka nong thap vote ka badai hok an sala ban le ha ka por play ya ka ni ka benta trekam ka ban sedang nadu ka santrik unailar hadu ka laitrik benai risau lani ka claims and objections period kibrio sarkar kala ithuru ya shilak prapo hajar sau spa sau ngut kinong thap vote ki ba hap apo ka thop balaja
Lani belakan ria snong ki belak klat no bat ki badan sertap kerteng. Katanan election ko ong bakani ke SIR ka long de ka jing thmu ban pen kre ke electoral roll ka ba khot ka ba biang thik pa thik bat ka ba kan thup lang ya baro ki nong thap vote ki ba dei hong. Kani ka khubor ka wan shpi na ka Akashvani Shillong. Kani gari ka Akashvani Shillong ka bawan lam shpi ka khubor. Arbusan ngut ki brio ki basa ha ka jaka balalong try da katana GAD ha than chinap aslang jang katura ki layo apdiang ya ka pata no menteri rang ba ka jela ukonat ki sangma maintenance kesngi ha ka program ka bakerpang ka bala penlong ha chinap aslang community hall. Lasdang ya ka program da ka jing dwai na u salgane di sangma bar ki kintien pediang buram na u president jang ka chinap asilang development committee. Haga jingran jang menteri rang ba konrat ki sangma ula ai ka jingiro ka chinap asilang development committee ka batrai ringkat ba ka sarkar haga jing persang ban penudlong ya kini ka jing thmu ula ong ru ba ki dan shibon ki long ying long sam chinap asilang ki bala sa ha ketika jaka de ki postnem klem da tikna shanu kala wekan poi namar ka jingdon ya ka pata yeng ka jingmam don ya ka pata yeng ka babiang. Ka dorbar liur jang ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kala sakhi ya ka jingya tainya ka bajur halor ka jing keno bambiang jing ken ha ka jing penun kam ya ka pisah tingka ka jing soi keteng ka basule thok bat ya ka jing thmu shimram ka ba ars pa klur tingka ha ka kenta kali jing kali UMDC Ronaldo ke sangma ulabu jing kali halor ka jing seu pisah arfulai point riu not lak tingka ya ka company Lexi Corporations LLP ka balong try na Delhi wala amshim lamang pisah na kamta ka te jing seu u deputy CEM Stevie M Marak ula keno ba ka executive committee ka barim kala shim ya ka ram ha ka bari ba ula keno ru bala pendo iki recording jong ka jing elang nalor kata ula keno bala pendung ya kerteng jong ukum uwei na ki bala don lang ha ka jing elang wat la shim la poi satia Ustivi ula dawa badi ben clear bat penyo obyang ya ketika pisah kat ba ki khot jong keliang persyapan kila dawa ban pen yang jing ken halor ki jing siu pisah bat halor kate ki jing thmu shimram Kajing ekon football Duran Cup ka bashis pa lai pusan kan sedang naduk mentakasngi Shillong bar kajing ekon ka beningkong kan long hapdeng kan nongse sports social and cultural club persya ka Shillong lajang football club Nehru Stadium kanong ba Shillong kan pedang ya borok kajing la kai football ki ba ha ka group E bar ki ba kentop ya lai tali ki team na Meghalaya ki belong ka Shillong lajang nongse sports social and cultural club ka langsning football club bar ka Mumbai football club Menteri rang ba ka jela konrat ke sangma unsadan lang ha ka jing play ke Duran Cup menta ka sngi ki program kin kan thopru ya ka jing tamsur na ka military band bat nang kata ki kin hun sipai kin sapen inam ki tiar ya pom kari hamadan pulu nadu shpo buji men step hadu ka por nyo buji janmet ka District Disaster Management Authority DDMA ribhoi kala sami ki song ki badan ni ki tiar jingdan kam ki bakerki ha ka por lanat lane ka emergency response kits shashis pa nyu prang ngut ki apra ki mitra volunteers hanong po ban yo pen klan shu ka jinglong bala kre lepa nadu na tbian ladawan ha kala not mariang ha kanu kanu ka por ki volunteer ki bala yo jing kai pentibet lepa kin sa yo ban penan kami ki tiar ha ki jing kunjung ki banyak pelat bat yarap ki badan kam ha ka por dan shop mariang ki bala dan lang ha ketika program ki long UMLE kanong po ba Meril Bonus Aim ADC bala kan tiu rani ki ki officer rang ba na ribhoi district bat ki volunteer Lapelong ya ka Nasha Mukt Yuva Program Hakakadan District Kumshibenta na ka Viksit Bharat Awareness Program kabalalong Hamairang Presbyterian Science College Minsngi palay manay jing kay ki kun samlash phang ki jingshit kay ki ba crowd ki ba mi na ka jingkerni di bu ai drugs ya ketika program na penya katana Youth Affairs and Sports ling bakaransan My Bharat Nongston daga jingi trelang ba college additional deputy commissioner jong Eastern West Khasi Hills District uba mding do uladan lang kum ukongsan katu gni ka khubor kalakut bat kalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ha kapor prabaji nginya so ba ka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka ten hindi ban penbut da ka khubor phareng ha kapor pra katsan minen kini ka Akashvani Shillong ngobha manamanta yaki khubor na Delhi